ha ka 1 tarik u Jylliew 2024, katto katne ki nongïalam jong ka seng samla Mawmluh kiba kynthup ïa u President ka seng u samla Wanlamlad Kharwanlang bad ryngkat u Secretary u samla Bantyngshaiñ Raji, da ka mynsiem ka jingkitkhlieh bad kitkhia, ki la poi tiap ha ïing jong u samla John Vianney Lyngdoh bad ban ïakynduh ruh ïa ki kmie ki kpa jong u ban leit ai khublei kyrpang ïa une u samla uba la pass bha ha ka HSSLC Arts Stream jong u snem 2024, ha kaba u la ïoh top 10 ha ka kyrdan kaba hynriew. Ka seng samla ka la leit khnang ban ai mynsiem shuh shuh ïa une u samla ba un nang ïai minot bad trei shitom shuh shuh khnang ba un ïoh ban kheit ïa u soh uba thiang ha ka jingim ka jong u. Ha kane ka sngi la ïoh katto katne ki jingkren na ki nongïalam ka seng da kaba ki la pynpaw ruh ba ki dap da ka jingkmen halor kane ka jingpass bha ka jong u, kaba la wanrah burom shisha ïa lade shimet, ïa ka ïing ka sem, ïa ka seng samla Mawmluh kumjuh ruh bad ïa ka shnong ka thaw, ïa ka thaiñ hi baroh kawei. Ka khubor ba sngewtynnat ha kaba uwei na ki samla jong ka shnong, u John Vianney Lyngdoh, u la ïoh ban poi ha ka kyrdan kaba hynriew ha ka examination jong ka cluster, mo, ha kane ka Arts Stream. Te kane ka long ka jingkmen khraw na ka liang jong ka, jong ngi ki para shnong baroh, khamtam na ka liang seng samla, bad ngi ngeit skhem ba u John u dei na ki khynnah uba ïatyllun da ki kam jong ki seng samla, ha kaba wat mynshem don ta ruh ban ïalehkai na ka seng samla Mawmluh, mo. Te ym dei tang kata, dei khamtam eh ba u dei uwei na ki para shnong jong ngi bad ba dei ruh na ka shnong ka thaw jong ka shnong jong ka Mawmluh. Te na ka liang jong ngi kum ka seng samla, na ka janmiet ba ngi wan ne, ym dei ba ngi ong ba ngi ïa, lehse ba ngi present, ba ngi wan ba khot ka seng samla, dei tang ki katto katne ki executive member kiba ngi la ïa pynbeit ba ngi wan ban ïa pynpaw lang ïa ka jingkmen ka jong ngi, ka jingjop don burom jong u John. Bad ha kajuh ka por ruh ban nang ïa kitbok kitrwiang ïa u, ba dei ba un nang bteng ïa ka jingtrei shitom jong u. Te hooid, na ka liang jong ngi jingshisha ngi la dei ban wan haduh kine ki sngi ba dep, tang namar ba i president ban shane. Te ym dei ban leh, tang ngi dang ïa, ngi la ïoh ban ïa wan haduh kumne ban pyndep. Kam dei tang ka sien kaba nyngkong kane, ngi don ruh ha ki snem kiba dep ha kaba ngi la ïoh ban ïa leit kumne, mo, ban ïa ai ka jingkhublei ba kyrpang bad ban kitbok kitrwiang ruh na bynta jong kiwei pat ki khynnah kiba leh bha ha ki exam, khamtam kine kiba wan ha kine kiba ïoh ha ki list kiba shakhmat. Te kumjuh ba mynta ruh ka dei ka sien kaba, kane ka sien kaba mynta ruh na ka liang jong ka seng samla ngi pynpaw ka jingsngewnguh khamtam na ki kmie ki kpa bad ngi community ruh ba nangne shakhmat phin nang ïa ai kti kamon kti kadiang, phin nang ïa kyrshan ïa la ki jong ki khun kiban ïa wanrah ïa ka nam ka burom ha kajuh ka por khlem da klet ruh. Te U Blei Trai Kynrad uba la ai ïa phi kane ka long briew wan briew, uba la ai ïa phi kane ka sap la ban ruh, bad ba phin nang ïa bteng ban ïa long hi khynnah uba tip sngi, ba ngi ruh ngi tip ïa phi, ba ngim ju don kano kano ka na ka liang ka seng samla ba ïohsngew. Namar ba ka jingjop ka jong phi ka dei ka jingjop ka jong ngi ruh, ngi duh bad kam, mo. Te bad ka jingjop jong ka ïing ka sem ka jong phi, mo, jong ka thaiñ hi baroh kawei, khamtam jong ka skul ka jong phi, jong ki nonghikai baroh kiba don ki bynta ha kaban, mo, wanrah ïa kane ka nam ka burom kaba phi la wanrah, ha la ka long ha ka skul ka jong phi pule, te ha ka ïing ka sem ka phi don, bad ha ka shnong ka thaw, bad ha ka jingïadei hapdeng ki para samla kiba ngi nang khmih lynti ruh ba kin nang mih shuh shuh kumba phi. Mo, ba i John bad kumba ngi la ïohi, mo, phi ruh, ngi la don ïa kine ki, mo, ki samla kiba jong ngi, mo, ki samla ïaineh kiba phi ruh phi ïa pule lang, ki la wanrah ïa ka nam mynta sa na ka liang ka jong phi, te ka la long sha ka jingkmen na ka bynta jong ngi. Te hooid, na ka liang ka jong ngi ngi sngew ba kum ka seng samla ngim lah ban pynpaw ïa ka jingsngew, mo, ka sngewkitdam na ka bynta jong phi, namar ba ki jingtrei shitom ki jong phi hi marwei, bad ka ïing ka sem jong phi hi ka pynlong ba ma ngi ruh ngi ïoh ïa kajuh ïa ka nam ka burom, mo, kum uwei na ki samla hapoh ka shnong. Te ngi ai ka jingkitbok kitrwiang, mo, ka jingkyrkhu kyrdoh ryngkat ka jingduwai na ka bynta jong phi ba ha kine ki snem bad ha kane ka kynti kaba mynta kaba phin sa bteng ïa kane ka jingpule ka jong phi. Te ngi kyrmen ba kane kajuh hi ka mynsiem ka jong phi, ka mynsiem ïakhun ka jong phi, ka mynsiem ïaleh ka jong phi, ka mynsiem ban wanrah ïa u soh jong ka jingjop, ka nang ïa bteng. Mo, te na ka liang ka jong ngi kum ka seng samla ruh, hooid ngi ïa pyrshang ïa ki lad ki lynti kumno ban kyntiew ïa ki samla, la ka long ha ki bynta, lada ka dei ha ka imlang ka sahlang ruh lane ha ki kam kiba pher bapher. Te hynrei ha ki bynta kiba ïadei bad ka pule ka puthi, ngi sngew ba ka dei ka kamram ka jong, mo, jong phi hi shimet, kaba phi lah ban nang ïa bteng nangne shakhmat. Te ryngkat mo bad i para jong phi, mo, ba phi ruh phi la btin lynti ïa i ruh ba in poi sha kane ka jingjop ha kane ka ïing ka jong phi mynta ka snem, ba kane ka ïing jong phi ruh ka dei ka ïing jong ka jingjop kaba phi la wanrah ïa u soh, ba baroh arngut hangne ha ka ïing sem jong phi, lyngba ka exam matric bad kane ka exam class 12, kane ka arts ka jong phi, bad ngi kitbok kitrwiang ïa phi ba phin nang lah ban bteng ban nang ïai long ïa uto u khlur ba phyrnai. Te kumba ngi ju ong hi, mo, kumba na ka liang ka shnong jong ngi na ka por sha ka por, mo, ba ngi ruh ngi ong ba ka shnong jong ngi ka dei kaba kawei na ki pansngiat kiba ki la dep ban pynkup naduh mynshuwa, mo, ïa ka nam ka burom jong ka shnong. Dei ka jingmih ka jong phi shakhmat ka long kum kita ki mawlynnai kiba nang ïai pyndait mynta ïa kane ka pansngiat, mo, kaba ka shnong jong ngi ka don ïa ka nam ka burom ka jong ka. Te ngi la mih ïa ki khlur ki jong ngi naduh mynshuwa ha ka liang ka pule ka puthi, ha kiwei pat ki bynta, bad ngi nang kyrmen ruh ba lyngba jong phi, mo, kiwei ruh ki nang ïoh la mynsiem, bad phi ruh phi nang ai mynsiem, mo, ïa kiwei pat ki para samla, ïa ngi ruh ngi wan hangne ruh da ka mynsiem ka jingsngewkmen, ba ngi, mo, ngi ïohsngew, ba ngi tip, ba ngi ïohi ruh ba phi dei uwei na pdeng ki samla hapoh kane ka shnong ka jong ngi. Te na ka liang jong ka seng samla hi baroh kawei kum ki dkhot jong ka executive committee, baroh ki dkhot, te ha kane ka por ngim lah ban ong ban khlem da ai lem ka kti kamon ka kti kadiang na ka bynta jong phi. Te ngi don ïa ka jingpynkhreh na ka liang ka jong ngi. Te ka seng ka la ïoh ruh ban noh synñiang sha une u samla kum ka dak ka jingkyrshan bad ai mynsiem ha kajuh ka por. Ai isynei kat kaba lah, te ngi kyrmen ruh ba kane ka jingai ka jong ngi ka long ka jingkyrshan na ka bynta jong phi, ba phin nang ïa bteng ha kane ka career ka jong phi. Te ym dei tang ha kane kaba mynta shi snem, dei lyngba ki snem kiba nang wan, mo, haduh ba phin da poi sha kata ka thong jong ka jingjop. Te ka long ka jingsarong na ka bynta jong ngi. Te tang kane hi na ka liang ka jong ngi, mo, te kum ka jingshim bynta lang bad phi ha ka jingjop. Te kane ka long ka jingwan ka jong ngi ha kane ka ïing ka jong phi, ba ngin ïa kyrshan lang, ba ngin ïa, mo, ngin ïa kmen lang bad phi ka ïing, mo, ba ngin ïa ai ka jingkyntu kynpham na ka bynta jong phi. Te khamtam, mo, ha i Kong Hillary Bah Shngaiñ, kiba lehse na ka liang ka jong phi ruh lehse ka lah ban long ka jinglyngngoh, mo, ïa ka ïing ka sem, ki khun ki kti jong phi, hynrei phi ruh phi la pynmih ïa kine ki mawlynnai ki jong phi, kiba, mo, kiba kiwei ruh nga kyrmen skhem hi ba ki longïing ki longshnong thaw jong ngi ruh ki bud, mo, ïa ka ïing ka sem ka jong phi.